Ki Parabangeit bait, bat ki parlo ki bait, ngi ai kublei fi baro, haga kerteng ka ba koridor tam, ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ. Bat ngi pediang sobah fi, syakani ka jihikai, ka bawan lingba ka YouTube channel, jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngila poimenta syaka part 2, jong ka ni ka jihikai, syapang ka history, jong ka Ribaibal. Haga ni ka tayo ka baladep, ngilayo banyak keren syapang ka ay ka Ribaibal, bat ki ay kidak jong ka jing tre pala jong mensimba khot. Ha ka ni ka sniw try ka banwan, ka arterik ka jong August, nginyo ban rakhe ya ka Revival Sunday, bat ha ka to ka janmit, ngin sayo ya ka part 3 jong ka ni ka jikai, ha ka ba ngin sayo sngaw, syapang ka jing ki jong ka Ribaibal, ha ka ni ka rikasi jantia jongi. Haga ni ka por ngin kmi, ya ka history jong ka Ribaibal, ha ka Bible, but ha ka history jong ka Balang Kristan. Kamat ka baningkong, ka Ribaibal ha ka testament ka barim. Pila man sungaw pala, baga history jong ka Ribaibal, kasdang nado ka testament ka barim. Pisngaw pala, namar buon ki Kristan ki sungaw bakla, baga jing tre jong mensim bakhut, kalong tang nado ka juk jong ka testament ka batmay. Tang nado kasngi Pentecost. Nrei lara pin puli benia ya ka testament ka barim. Pin syembo mensim bakhut, ula trei nado mendai. Bat ka Ribaibal kala jujia nado kito kipor mensyua. Kenma bagaktin Ribaibal kamot ka jing pentemai. Lani ka jing penimpat ya ka jinglong mensim. Bat kidon shibon kinuksa. Jong ka jing pentemai haka testament ka barim. Lara pikan mau haka part 1 ngila ay ka definition lani ka jing batay banya jong ka ktien Ribaibal. Baka wan nakatanray Latin revivier. Kabamut ban penimpat lani ban pentemai. Kaway ni ka Ribaibal bakraw tama ka Bible. Kaladya haka hima Israel. Haka por jong Syiem Ahab. Hapo ka alam jong nong yutu lupa Elijah. Kabapila ban Syiem ka kitab ka baningkong Syiem kalenong ka bakhat pra kirkhu khat nyew hadu saupo. Baro ngitibha ya ka to jia thu khana syapang ka jia tunjuk bor halor jong ulung Karmel. Hapadeng sauspa sanpau ngut ki prophet jong Ribaibal, bat sauspa ngut ki prophet jong ka Blei Asyera hakawai kaliang. Batang uway prophet jong utray hakaway pat kaliang. Kita ki sauspa san pongut, rengkat ki sauspa ngut, kila duay, kila yam, kila linyar, bau bal un penpau yaladi, badeka bor ka jong u, nrekim la satya. Kila ot yaladi dagi tariru, nreu Ribaibal om sngewbha yaki. Nang tao la yeng u Elijah marway halor jong ulum Karmel. U Elijah ula duay bat kading kalawan hap na beneng. Halor kata ka jing aingo tang bat kala bamdu ia kata ka jing kenya halor kaduan. Kajing kenya kalalengkien da ka kaduan kalalengkien da ka kakharay saudong kata kaduan ru lalengkien da ka Henry ka ding na beneng kalabamdo yaki baro. Barakaju ka por kalawan ru ka way pat ka ding nang tay na beneng ka ding ka jong mensim bakhut kabalakta yaw tau pat ba baro. Bat baro ang kaktin ublay baro upat ba Israel halor jong ulum Karmel kila kalakabamut iway Syiem lenong kabakhat pra kadkot lay pukandai. Shua gani kibriu kila bot yu Ahab barega Jezebel barega jing mani blay tau bareki kam auria bareki kam baman bonjat nrendala wan kani ka Ribaibal baro kipat Israel kibadon halor jong ulum Karmel kila pai shaw try bau blay bat kila eno yegi blay tau bal bat Asyera ka Ribaibal kala jaru hakahima Juda hapo ka alam jong Syiem Hezekiah ka kitab ar ki Syiem kalenong khat prado arpau
Ar Chronicle kilonong arfukandai do lai pu ar. Ukpa jo Hezekiah Syiem Ahas udeu ba mani blei tau. Ubala penjanya ladi baru Syiem jak Assyria bat ubala pertu but ya ka rukom jing mani blei tau jong kinong Assyria. Ahas ulatei ya ki duan nagabentagi blei tau haki pelau yeng mani haki pelau jong tempel Jerusalem. Ula kenyaru ya laki kun la jong haka lawarding. Kibalong ka jing mani yaw tau blei tau molok lani milkom u blei tau u ba ijili jong kinong Amon. U patba jong hima Juda ula but yaw Ahas haka jing mani blei tau haka jing auria baraka jing le ikikam baman. Kum ba kilong Syiem kinong sensyar kum ta ki perto ki khon ki hajar. Hadin kat kani ke jing sniu bat ke jing ijli. Syiem Hezekiah ula kiu ban long Syiem halor ka ket ha Jerusalem. Hezekiah uba ang nut ban syakri hok yau try. Ula pen pralut ya kita ki jaka mani blei tau kibadon haki pelau jonga tempel Jerusalem. Ula pen khot ya ka tempel baru ula pen kentang sasisin ya kita ki lengdok jong try. Nang tau la rakhe ya ka niam ka jinglat bat kinong Juda na keleng kata ka hima kilawan tu che Jerusalem da ka jing kala ka bomot bat da ka jing IT thamai. Hezekiah ula khotru ya ki shipaujat kibadona ka hima ka basyatay ya ka balatip kum ka hima Israel lani ka hima Samaria bat ki shipaujat kilawan lang ban yo benta ha ka ni ka jing rakhe ya ka niam ka jinglat kilamat ia ka Ribaibal haka hima Juda barka hima Israel. Ka Ribaibal basisya na markata ko ki Parabangeit bait kamkut tang kajing kenduk mensim haladi shimet. Henry ka lamru syaka jingalap syakiwei bakiwei rukin yo ia ka jing pentemai. Kamat ka baar ka Ribaibal ka testament batemai. Baro ngitip baka Ribaibal ka beningkong haka history juga balang Kristan kala dia haka nongba Jerusalem haka sngi Pentecost kikam ki apostol nong Ba Ar haka ni sngi umen Syiem ba khot ulawan halor ki shispar paungut ki balaya senglang haka kamra ka bahaneng kalawan ka jing sawa kungkal ka babe kertep bat kilawan kita giteli ding na beneng kiba pat penat halor jong kita ki shispa ar paungut lapan dap ya ki dau men Syiem ba khot bat kilaya sedang ban kren de ki wei pat kita lit kombo men Syiem u ai bore ki ban kren kani ka jing tre men Syiem kam shim kot tanga padeng ki shispa ar paungut henry kalapur syakinong Jerusalem bat syaki pilgrim ru ki balawan na keleng ka himarom syakata ka nong ba Jerusalem. Habaki brio kile keli kei kene ke jing pela u Petros ula yeng ban yalap syapang u Jesus Christ lai hajar ngut kila kelabamut hangto bat kila penia sok yala de bat kabalang ki start theology ki nyau baga sngi Pentecost kalong ka jing sedang jong ka ayom temai haka rukom trei ke jong men Syiem ba khot baro shikata ka jing trei ke jong u kalong na shabar extra personal nadu kasngi Pentecost pat kajing trejong ukalong nasyapo intra personal namar nadu katega sngi umen Syiem ulawan banlong ontang shu batpi henry happy yonis katsau katnyo shu tang batpi henry happy baro shikataru umen Syiem U Blei Un tangi Syiem kinong sensyar bat kinong itu lupa uwan tangi ki bakrau batri jong ki Israel henry ka juk tmai pat kumbau nong itu lupa Joel ule itu lupa bat kumbau Petrus open scam lathe no book yau men Syiem ba khot halor ka do baro Joel ar pupra kikam ki apostol ar khat nyeu kabamut ba baro ki breu rit
bat krau, kena bat rangba, shenrang bat kentai, lat luit bat merau, kin yok pediang yau mensiem bakhoit. 4 Judon, kawai pat ke Ribaibal, kabakat ke sengi Pentecost, banagi shispa arpa ungut, enroi palat lai hajar ngut, tang hagashisin yalap. Kani ke jingroi, kalong palat ar hajar sanspa persen, kabalong ka percentage jingroi, kabak mla ban muddur. Kasengi Pentecost, kapen pau syai, ya ke jingtmu belai lingba ke Ribaibal. Kamdai ban kut tangha ka jingki mensim shimet henry ke ban lamru syaka jingalap syakiwei pat bat ka jingkala ka bamut ke jongki mensim bakhut ya ki dak ki shin ki bapla ban penkendu ya ki bampat nge ban sakhi ya ka bor jonga gospel bat ban walami ki brio syaka jinget hau Jesus Christ ki brio dalade kimla ban penki Ribaibal. Henry de tang de ka bor jong mensim bakhoi bala ban penkendu Hebrew syapang ka pop ka hok bat ka jing bishar bakin kala ka bamut bat bakin IT ala de how Jesus Christ kumutrai baru nong penem u Jisu ula kren kumne hakikam ki apostol nong ka benengkong ka dekat ka pra Henry pinyo diang ya ka bor ndalawan u mensim bakhoi happy pinyo diang ya ka bor hagaktin Greek, kanigaktin bor kalong dunamis, nakabangiyo yakaktin dynamo, ubalong kakor ban penmi yaka boarding, lani dynamite kabor ban penbetay, yaki mausyang kibae katno ru. Ndalawan umensim bakhut hapi, haka dunamis, haka bor ka jong u. Kandon ka bor jong dynamo, naga no jong pi ka ban kersoy, ban yalap ega gospel. Kandon ka bor kumu dynamite ban penbethay. Wat ya kita ki maus yang salem bamanru. Bakin yo ega jingkendo bat ka jingkala ka bamut. Namar kata lakha ya ka balang Kristan haka Ribaibal. Balaju khot ega sengi Pentecost ka sengi ka chong ka balang. Kani ka Ribaibal kamshim sakut tanga Jerusalem. Henry kala pur keleng ke Judea, ke Samaria, bat syaduk bakut ke Perthai, kat kum ki kam ki apostol iwei pra. Kam shim neru tangkat tu kat nisnem, Henry ke beteng, haduk ke pateng ke bebut, ia ki apostol. Ngipuli ke kitab ki kam ki apostol, kumnu ki beriu ki yok, ia ki jing thok pau, ia ki jing pok sniu, bat ia ki jing thok lupa. Seriem kum ke Ribaibal ke balaja, haga negeri ke jongi haga snem arjan rio ngi pule syapang ke jing pen khia igi bapang ke jing be igi ksut nagi basong ksut bat ke jing le igi kamba kumbala ja haga snem arjan rio bat ke badang jaru haduk menta ke jing mi nakini baro kalong ke jing ki buk haga kam yalap bat ke kam mission tang hadin katu kat nisngi kabalang kalaroi sa sanajar ngut kikam ki apostol nang basau kad khot ke basau nagi shispa arpo plus lai hajar plus san hajar kalong baro prahajar shispa arpo ngut lese kham tam mega taru nang tau Philip ulale yalap sha Samaria bat shibon ki langit hau Jesus Christ kikam ki apostol pralenong ki khot san hadu khat lai upolu ya yalap kumu missionary keleng kahima Rome bat shibon ki gentil ki balay sngoi ka gospel kila pediang yau Jisu kumunong penem bat kila penia so elade bat kabalang kamat kabalai ke jingki jong Ribaibal haga spa snem ka bakhat pra ki snem kila nang yat kabalang kala nang roy bat kala nang pur sa shibon ki jaka jong ni ka perthai Henry kat banang ya kispa snem kabalang kanang kamduna ka jingshania haka bor ka jong mensim bakhot kabalang ka khamshania penban haka bor la jong baraka jingkir shan jong patsha baraka jingkir shan jong bor sarkar wat hadien ka spa snem ka bakhan riuru hadien ka reformation balami ki balang Protestant ngimios ngau spang jingki Ribaibal ka bakrau Nrei tangkat tu kat ni ki jingki ki baret.
Dia hadu ke spa snem ke bakhat nyau. Balaja ke jingki im. Ngampat ong ke jingki Ribaibal. Ke jingki im mensim. Ha Germany. Barakiri ke bamarjan. Ya ke balatip kum ke pietism. Nang taken ya ke spa snem ke bakhat pra. Kalaja ke jingki bajur. Chong ke Ribaibal. Ya ke ni latip kum ke evangelical revival. Hari bilat. Bat ke great awakening. Hari Amerika. Kani ke Ribaibal kala sedang. Haga senam kat nyau spa lai pukandai. Hari bilat. Ki nong yalap ki barat ba. Ki long John Wesley. U Charles Wesley. Badu George Whitefield. Ha bilat. Ha Amerika pat ke Ribaibal kala ki. Nado ke senam kat nyau spa lai pusau. Lingba ke jingalap Jonathan Edwards. Unong Amerika. Badu George Whitefield. Unong bilat. Ubalalit bonsin syari Amerika. Ha Wales pat. Nakabaga balang kami jongi kalawan. Kari Bible kala sedang nado ke senam kat news pak lai pusan. Hapo ke jialap jong Howell Harris, u George Whitefield, u Daniel Rollins, baru Griffith Jones. Uneu Howell Harris ulayo Ribaibal habodang syong haga jia sang sakramen. Habodang yok bentan ukpu ba naga kuri u yok ega jing kendo baru mi nang tau briu bala tau temai ulong nong yalap bakrau. Namar kata lakha ya ke Calvinistic Methodist Church in Wales kabalang kemi jongi ha kani ka Ribaibal. Namar kata tungin ken mau baka shlem sandur bat ka tenrai jong Balang Presbyterian jongi kalong ha ka lawar ding jong ka Ribaibal. Moderator beningkong jong ka balang kemi Wales udeu nong yalap Ribaibal u George Whitefield. Kajingki Ribaibal kalolong rengkat ki jing ruai shed rem kinong tau jing ruai komu Charles Wesley baru William Williams na pantik Helen kila pen mi igi jing ruai ki bakta igi mensim bat ki balolong hi ka jing elap ka gospel William Williams ulat tau ya ka to ka jing ruai ka paunam lam yang nga atrai Jehovah pilgrim lingba ka pertai u Charles Wesley pat ulat tau shibon telegi jing ruai nuksa shi hajar telit aban yo ha komi uwana ulo o bat snap barwai ki pat ba angel kumju ke jingki Ribaibal ari kasi jantia kala penmi shibon ki jing ruai Ribaibal shibon ki sur Ribaibal ya ki bangin sakren khamba ha ka patri la shem tayo lai teli ki mat ki ba kongsan ha ka evangelical revival kilong way ke jing kapat new birth ar ke jing im kabakentang khot sanctification lai ke jing alap kiwei evangelism kilami shibon kinong yalap kibayad keleng karibilat bat Amerika kibalatur yaki rai raidam kari Bible kalapan kre yaki mensim jogini giriba kraw nakabenta kaay kaban sabot ya kari Bible kabalong ka jing pa bat ka jing let ki missionary sya daw ba Asia daw ba Africa bat daw lanong Pacific ka jing ki kamansim yalap kalapaw ha kani ka jing ong John Wesley the world is my parish ka pertay bayar kalong uput balang jonga Wesley yaladi ula yalap kumba lailak 10,000 kilometer usong dukulai. Ulayat keleng karibilat barula keren palat 10,000 teli ki sermon haka revival ministry kabasan pu arsnem. Uyalap tang haki yeng mani regi jakamadan haki krem doyong haki karkhana sannar bat haki pelau yeng Parabangeit. Don ki bakhot ye Wesley kum u apostol jogari bilat namar ba mdan manu manuru uban kam kraw ban yu John Wesley haga jingalap yaga gospel hari bilat ba deima u ubala penkela bak labak yaga ribilat na kajing lengkar kajing aurea kajing baman syaka jingkela kabamut bat kajing tau temai yaka imlang salang habayalap kirat ba kumu Wesley Whitefield baru Edwards ki briu ki basngap ya ki yam ki lenyar haka jing kendu bat ki yakelon haka jing kta jong mensim bakhoj sriem kumbalaja haka senam arjan riu
Kadang ka way ka sermon ka ba paunam Joe Jonathan Edwards ka bola kerana ka sinong Enfield hari Amerika hagas nem khat news pa sa puway ka bau ai kerteng sinners in the hands of an angry God ki nong pop hakikti Joe Blei ubalaki bitar ki briu ki yam bat lenyar kat bau Edwards udang yalap Don ruki balik ban kurup ya ki paya joka yeng mani namar bagi siap tieng bayok ki sentut syadujok daki spa hajar ngut ki briu kila kelak abamut ki balang kila ke im temai bat ke im lang salang habilat bat Amerika kila kelai bak lebak kari Ribaibal kalane palat san posnem haduk ko bakut joka spa snem ko bakat pra ka Ribaibal jongi pat hagasnem arjan rio kalane barok sisnem bat kala beteng ruhadu arajar nyo hakikat tu kat ni ki balang ndre menta kala kenja lat satang kendiat teli ki balang tu ini dua jur Parabangeit bait bahadin balakut kene ka lockdown bala pli biang kieng mani jongi bangila bani kenduk biang sasisi ni ki seng ha kata ka por ngin duai bahkan wan ka Ribaibal ka jong men siem ba khot ka ban thau thmai ya ka ni ka ri ka ba it ka jongi kamat ka ba saw bat ka ba khaddo ka modern missionary movement ka Ribaibal kalakut hadin san posnem ndre ka jing tre men siem ba khot pat kam pat kut namar uwei nagi so jong ka Ribaibal ulong ka Ribaibal hakaka mission lani ka jingki book banlet bantre mission ya ka balatip kum ka modern missionary movement kani ka thau ya ka juk apading isnem khat news pa khandai puar hadu khat khandai spa saupusan ha ka balajan baro ki balang Protestant ha Europe ba North America kila pha missionary shaki jaka bampat don Kristan keleng kani ka perthai kita kisnem kilong ka ayom ba pala haga history jong ka balang Kristan ha ka baga jingpa missionary ka jurbha ka jing pediang ka gospel de ginong Asia Africa bat Pacific kala kloy bha ki school ki hospital bat ka Bible translation ru ka roy stat bha ki statistics ki sakhi ya ka jing roy stat jong ki Kristan ling ba ka modern missionary movement haga snem khat praspa ki dantang arspa million ngut ki Kristan haga perthai haga ba shispa prabu million ki de ki dokle ha doba Europe haga snem khat kendai spa san popan balakut ka juk missionary negeri sep ngi kila roy hadu shi billion ngut kabamut shi hajar million ngut ki Kristan haga ba san spa san po million ki de ki nong Asia Africa bat Pacific hapadeng isnem khat praspa bat khat kendai spa san po ka jingroi jong ki brio perthai kalong lai spa persen kat baga jingroi jong ki Kristan pat kalong san spa persen kibala pur bat separate keleng kene ka perthai menta kaniam Kristan kamdei syu kaniam bun pat jong ki pareng henre kala kelalong kaniam bun pat jong ki nong Asia bat Africa bat Pacific kumno bakani kalajya day namar ka jing treshitom jongki missionary ni girisap ngi day namar ka jing Kristan ratba jongki balang na Europe but North America henry ka day kamtam namar ka jing tre phala ka jong men simba khoj ubala penbut ya ka Ribaibal da ka mission kani ka modern missionary movement kala sei ki klor ki bateng shan kumu William Carey ubala wan nabilat Shari India ubala sengi ka Serampore College ubala sandure ka Bengali grammar ubala penmi iki kot kubor ki benengkong ha India ubala pa yu missionary benengkong shagi khasi u Krishna Chandrapal kala penmi yu David Livingstone ubala ya yalap keleng ke doba Afrika baru ubala penki mensim ye ki resep ngi shaphang ka commission ha Afrika kala penmi yu Hudson Taylor ubala let bantre missionary haki kendong kenserat jangkari China but deha China balak haya ka way ka kun kentai jangki missionary naga Balang Presbyterian kabakerteng ka Ruth Bell anda kala samla
karut kala shongkurim yo way samla uba kerteng u Billy Graham. Uneu la kalalong unong yalap uba kraw uba yalap markmat haki jeseng yalap bagi stadium ki ba kraw chongene ka perthai hapalat arspa khatsan million ngut ki breu bat ubala penbenar ka gospel haki spa million kiwei pan lingba ki jing thok ki jong u lingba ka radio bat lingba ka television ka modern missionary movement kala penmi ya ka idas kada kabala seng ya ka Christian Medical College bat hospital ha velor kala penmi ru yo missionary bakraw ubalawan syagari khasi jantia haka arpu artrik ujun khat praspa sopwe hot u Thomas Jones ubalawan syagani gari ka ba eight ka jangi Parabangeit ba eight habaya kren ka history jong ka Ribaibal ngimla klemda pur syaga history jong ka mission namar hangno habakala don ka jingki jong mensimba khot hakabala ja ka Ribaibal kan lambet syaga jingroy jong ka kam mission ngangai kini ki jihikai bat ki jia selok nakaktin ke jong blei kilalong ka kyrkhu nakabenta jong pi ngin sanang beteng shu ha kane ka revival Sunday ka banwan ka artarik ka jong August bu jing duai Parabangeit ba eight nakabenta kani ka snew tribe banwan bangin mat e ka jing tray pala ka jong mensimba khot u blei nakabenta ka burom ka jong u amen ngini duai kukpa jong iba beneng ya ingu yeme ya ka jing tray pala ka jong mensimba khot ka bangile sngow ha ka history jong ka balang bat ka bangila puliru ha ka Bible to ai sa sin ya ka Ribaibal ka ni ka ri ka jongi ya ka judgment riu jongi but ahangi ru ka mensim mission bangin ya lap ya ka gospel kiwei pat keleng ka ni ka perthai to kyrkhu ingi ko try lingba ka ni ka jihikai ha ka ni ka por bara ki tayo ki bandang wanru ngi aingo bami sngo ki jing duai ki jongi ya gini ki pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai baru nong penim jongi Jesus Christ amen.